everyone, this is Sherry. Bat ngayeng hang ni menta bat pentip shapi ba Kanong Talang Village, West Gentia Hills District kan penlong ye ka faith raising fund for primary LP school ha ka artrek ubnai ba ar haja pusau bat ha ka te ka si kin sadan ki jinglai kai ki ba phe ba ki ban pen bernya ye phi ha ka te ka sngi bat na kalyang jonga ngakhat ngawe sun bhai phi wei pe wei bi wan lang man ajing ka shan ye kan ka fit ha ka te ka sngi bat ha ka te ka sngi ru kan sadan ka pomper house ki ba ar lak tingka bat an penila kai na du ka pon ru ba je jan nge chaneng ti ha ka te ka si kin sadan ki nong tem ki nong pot ki nong wai ki nong shat ki ban pen bernya ye phi bro shimit ha ka te ka sngi bat kum ju ru ngan sadan lang ha ka te ka sngi tu na kalyang jonga ngakhat ngawe sun ba ye phi wei pe wei bi wan lang man ajing ka shan kham tam e ikitu ki nong wajan tia ba wan ban ajing shan na mia kan ka fit ha ka dong jong phi ha pesh nong preng nong talang bat ya kan ka program an sis dang na do ka pon ru ba je jan mit khublai shibo min sai kin do ha ka te ka sngi